Shubor na Snem jong unong san Hima. Ka Taliban kasngi baar kalarai pendam Pynïap yo uwe Briew belakeno ba Pynïap hadu khat lai ngut ki khot jong ka we kalong yeng ba kenthop ki kenthei bat ki Khynnah hanong ba khos ha Afghanistan. Ka Taliban kalapha Pynïap yo te Runar ha Khynnah ubadang khat lai Snem dak ba Siatïap Hakhmat ki prapo hajar ngut ki Paidbah balawan ban sakhi yo te jingrai pendam Pynïap yo te Runar. Karkum ko khubor jong ka Hindustan Times laong ba uni Khynnah ude udukhat jong ka long yeng keba ute Runar ula Pynïap yaki bahayi yung jong u. Uni Runar ude ubratip kerteng kum manggal ula syarai pendam daga jingyap lingba ke hukum jong unong yalam bah klikdo ke Taliban u hiba tula akun zada. Kani ke jingrai Pynïap ke Taliban ni kinong lek kam snew kede kesian ke bakhatway nadu ba ke Taliban ke layok ban sensyar hati kari nadu Snem arja arpuway. Karkum ki khobor na Afghan kidon kumba prapo hajar ngut ki Paidbah bawan pet ya kani ke jing Pynïap yote Runar Hakajina ringkat ki bahayang hasam jong kitu ki bala syak Pynïap ha uni Runar ke bala penong ha stadium ha ke ba ute Khynnah ula siat hadu sansian ni ute Runar kat ba ki Paidbah pan kidang ya perta ya kijing pertaniam. Kani karai Pynïap ke deiru hadien ba ke Supreme Court jong ke Afghanistan kala pharai ki bahayang jong kitu ki bala syak Pynïap la kidang map nekinya sukno bat umangal hendai hagajaka bikin map nekinya sukno kila kerpat ban Pynïap yu. Kani kejing lek ke Taliban ban penlong de kejing rai pendram Pynïap Hakhmat ki Paidbah kalami kejing pendram na ke United Nation lingba unong penbena belabu kerpang ke UN Afghanistan Richard Bennett ha ke X. Ha kani kejing tho ulong bakum kani kejing rai pendram de ban pensange kejing rai pendram Pynïap Hakhmat ki Paidbah kalong ke bemla ban pedang ha kalong Briew man Briew kalong kejing lek ben bat kejing penstom ke bapher ke balong persya ya ka an jong ke perthei. Ka United Nation kalau gentho ikan ikarai ka Taliban baga pen kenjur ka hok long Briew man Briew bat kam yahap bat ka anjong ka Islam.